Katba ka jing penkre ya ka jingjit de ki nong mikmat pai ba che ying dor bar lok sabha kari kala nang hajan ki nong ilam jong ki seng san perthai ba pher ro kala nang nya penkre nak benta ka bit ka biang jong ka parti bat ro ban poi se ka jingjom nang ta ka jing irong yemi jong ki nong ilam bat ki nong kersan ro kala long nang por sa ka por keseng NPP ke badai keseng san perthai ke balai ilam ya ka sarkar hapo ka jela kala nang bun pan da ka jingwan penyeso jong ki nong ilam na kiwe ki seng san perthai hapo ka jela ha ka ba hanin kasngi ki nong ilam jong seng UDP ki nong ilam jong seng Congress ki nong ilam jong seng VPP lembat kiwe ki lawan ban penyeso ilade se seng NPP da ka jing temu ban penjob don burom ya ka kertong ikon election MP kene ka seng ka Dr. Amparin Lengdo ha ka ba ki lapan pau ba ka jing penyeso jong ki se kene ka seng kamdai ke ba ki yonong lane don ba ai pisah handai dei ba ki i ba dei tanggane ka seng ka bala ban wanra ya ka jing ejan ha pedeng ka sarkar pedeng bat ka sarkar jela namar ka bolong ru daga jing don jong ginong ilam ki bastan hagane ka singi kumba sau phong ngot tam ginong ilam ki lawan ban penyeso se ka seng NPP ha ka bala pediang song bahai ki daga ginong ilam jong ka NPP ki ba kenthop nadu ba penia sing sim ubri working president jong ka NPP East Khasi Hills uba don kuparwar uba HM Shangpiang uba kit borlang nong rum ubri president ka NPYF uba pendap lang walang president ka NPYF Ribhoi district uba Clement Maulong presiden ke NPP Ribhoi uba Jason Sokumi Maulong presiden ke NPP Umsning uba long ru ha ku jokopor MLA Barim ka Umsning uba Samlin Malngyang uba secretary in charge ke Ribhoi district ki laingut ke MDC na Ribhoi ki bakan thup mi kong Magdalene Sokumi Maulong uba Victor Rani uba Rangkan Sai Kharbuki lempat kiwe si kamlong kajing yarap kajing hutang ya pi kalong jing hu Umsning beroi kalong hu ka Ribhoi beroi kajing huru kajing kerhuru ya kami boy district pagkasti ni beroi kulay siguro di paro uplain don kat bathi pagnadai pi unri ul suwan pi ul kerkhu pi hagi por paro so tho ba kane de ka kenti ba kalong keme kan solong ke MP hapo Delhi nam ta jumi nga kentu pi kilong keme hani hapo nga kentu pi ki samla kenthai hani hapo kane ka pali ka jongpi ba phin penkup bor dalade yalade deidan na kilong keme penkop bor daladi yanadi da ka pi ai ka jingkershan ye kong amprin ke balong ka MP candidate ke balong ru kalong keme na kalian lo jumi ni ai ka jingkershan ye kong amprin halo ka wei ka nongrim katapak kalong ban penne pensa ikariti ke dustur ke jumi ban penne pensa ikariti ke dustur ke jumi bat kabalai pak ni kershan kong amprin kalong ban penne pensa jaki autonomous district council ki jumi ngangit skam babun kena melak ban sutu syai ke kani ke EDC ni ke autonomous district council ki badan haki jela bapher hadu menta ka jak beriu ka jumi kalong kumne kumba kalong kan yo ke jingada ka pakerpang kayo kita ki constitutional provision ki pakerpang ka jingada na ka constitution kadai baka jadri wajungi nani ka jala Meghalaya kayo ya ka district council la sengno rim hapo ka article arspa sapusau ar but arspa new pusan way jom ka constitution hapo kani ka article da ka jingia sa jom ki longshwa ki jungi kum reverend JJM ni Kolsroy kiwi ki rangba ni po time namingi la penso thu hatu ka por yo pandit Jawaharlal Nehru dang dai bening kong le se banlong prime minister hadin bakari India klayo e jing lai loi na ke jing sinsha jo misat hausnam kakhandai spa so kunyo kladon ke jing yekren ban wanra e ka constitution kini kilong elam juni hatu ki por sanpo snam menshwa nyopo snam menshwa se lap no nyopo snam tam menshwa kila perkhat ba ke kalat kelenti bala ban penrung hapo constitution ban long ka jingeda nam ta jonga jupi but they house nam khandai spa sanpo sanpuwe hadin bala pentri kam ye constitution jogari India kini kirangba kilala ban penrung ye kini ka article aspa sausa kaban ai ka jingeda ka bakerpang ka bangi ong ka 6 schedule kajingeda ka bakerpang kalong ban ai ka bor hani ki district council bangi ngila ban thau an ban yada dalade yalade ngidon ha district council layo ye ka bor ban thau an halor ka khndo ka siap
Layo bantauan halor kata keriti dustur tipkur tipkha kabangi ai jaj syaka keme. Layo bantauan hakata kabede bat ka rukom long hakabede baka ketien katlik kabangi ni keren. La ai boringi hakabede bat ben scam ya kariti dustur sensyar khadap terrai kabangi don. Ngidan san pusau tuli ki ilaka lani ki hima. Ngidan kumba dese san hajar guna kishnong hapo kanigari khasi jaitia kini ya kini baro la penkop bor hapo jogani constitution arspa sapusau but daily ba ka jingdan jong district council sane ka kamshnong dai ka jingdan jong district council sane kanika ai jai shakakme dai ka jingdan jong district council pisayo ye khndo ban kam ba phide ma phi ban long trai kata ka ownership of land ka shong happy la damdan ka district council ke ka banjai ni namar ta kadau ni kersyan ni kong amprin bai kong amprin andala job ni kong MP candidate bai late support dan hi in your side in your krenlam nakamta ka jingdon kam kum ka district council banang pen klan shu district council banang penek pensa ka district council nyo post san post nam dan nyo post nam men shwai ka snam ka khandai spa san puar shwa bangin yo district council ka jai den reu ka jungi kalong thli suda kalong likhoi umdan jingeda na kini ki bor ki bakham halor re andala yo ya ka 6 schedule andala yo ka district council ni sayo ya ka jingeda ka bakarpan badai halor kata ka norim bahadu menta piakran syapang ka CEA bad ka UCC kata ka Citizenship Amendment Act balai mla ban pentrikam baro ka jelam ikhlian namar bakadan ka 6 schedule kadan ki district council balai mla ban pentrikam ya ka Uniform Civil Code UCC dai namar badan ka 6 schedule hendai kenmau ku kipai ba ra ini ka khubor ki don ki political party ka issue ka agenda jungki ideology jungki kalong ningkong anda ki job kin pendu syai district council kai ka banjai kari ka jungi hangta ta lalong ku boong ki wei se la don hatumir karyat hendai kum balong menta ngidang shngan madang don kan ka provision dang don ka district council husiar nakum kini ki party ki bawan kam ba ki party ba 83 jadun riu mereka jingtmu kalong ningkong ban pendu ya ka siksidul ngaken mau husnam arjar khatsan lawan ra the commotion the wave MLA bau tahu MLA di nong ilam jong party VPP lawan ra sunan the commotion hantai po assembly ban ong ba menta kam dei syu kapor ban ikren district council tong inwan ra na the article 371 Kei kabanja hoi ngam ong kabambiang ka article 371 kabiang Henry kabakhambiang pat de ka 6 schedule nama 6 schedule niyo ya kata ka legislation power itu ni niyo bantauan dalade yalade nama takada wasoban ong kentu yepi kadni ka kam ka election MP menta kalau kebedan kam hadu kata-kata what nam can sting haka khat khandai tarik mi dang step ban pendap shela ka kamram bakin aji kersyani ke NPP nama menta kam dei syu tangka ka election MP ka ban pendap rukom ndai kan ka yap ka im nam ta jungi kan ka yap ka im nam ta karib ka chat ndri jungi menta ka yap ka im nam ta ka district council ka jungi lada du ka district council ladu ka kamshnong du ka district council ki pastor ki padar ki mlakshu ban penyatho shongkurim pitip nem ya kata namar ba ya ka bor ban penyatho ya kata ka provision ban marriage ya ka marriage la ai bor ling ba ka 6 schedule but menta ka district council ni ai license ni ki pastor ban penyatho shongkurim ni ai license hapo ke Indian Christian Marriage Act ni adopt ya ka national ya ka Indian Christian Marriage Act ke ka banjai ni namar tak tahu ni don kam ban penek pensa district council lada wan kitu ki party ban penduk ya ke district council wan ban yalap election si snong jong pi phimdem dei ban aila namar ki penduk ya ke riti dustur ke jongi hakini ki lain teli ki district council
Ngidon ka Janjay Hills, ka Khasi Hills, ka Koro Hills Autonomous District Council, hakidero paro lai teli labat berpenyai yang disebut ka parti NPP. Jadi kita ka District Council bat ka Sarkar Jala ki Trelang katno ka yat bet habede betikam kijam. Zaman ta ka Sarkar Jala jungi menta ka don kam bade sai iwe itai de inongra tensi yang ke ambassador banwara yang isu ke state jungi bat ka Sarkar India kemudian itangi don kam ban JCMP. Jadi kita pun ke parti nasional menang ye don hangi dong ini sim khalang ye ka kampung kamlajon bang ini Tracy Tom ban penjat dan buram yai Dr. Ampari Linggo nak parti NPP bama i in long itai ka jingkin kata ka jingkin penting ya ka Sarkar Delhi bat ka Sarkar Meghalaya bat ngilala penlek unta isu bangsa penting di jongi ngilala ban pendak no khang loi kat kabala jagunta ketika seni kalau kecil kemen hak aku seni apa tarik MDC joki dan lang hangci di MDC jom roy MDC jom jirang dan lang ngilai yang pedang yai kong rana kendai ibadai di MDC Bariam bat lain pun yang kenika MLA nak parti Kongres bat ilawan ban perisno no sang parti NPP bat wei kinong yalam MLA Bariam jang mau hati ima donbok kendai bat ibadai ru presiden jongka district Ribhoi UDP bat mai bat kun hunjung iru ilari saino bat ilawan joy hatu kesngihi dengan yo i bahamawati ru ngidu jikerman marindon kinong yalam jongi mata leng bah juwan kirong bah kele omsir te ha umsning jongi doni maglin ku NDC leng bah juwan jempi kanong jing aimesim ya i bat Dr. Amparin bat ngilang kum ke parti jakumta akan ni kesni ngong yepi ni kum ke parti ni pediang subhai pi om kum kiwe ki parti tang surawan join ki parti berwis no bat ni giong bet oh ke parti NPP hena ka ai pisah ngong kum pai pari ke parti NPP ka ai ta pisah ka bakor pi pai bah leng ba ka roi ka par bat kiskin ke ban le chapi ki long kimi la bah na ka jong bat ki sab hat proof la pha na ka jong kata ka de pisah ba ka Sarkar dalam NPP hapo chief minister jongi konrad ke sang ma bat iba preston tenson tekine PCI hakani hendak nam ki pasawan mentah ni masdap ke NPP kire ki skim kin satut chapi kani ka district Ribhoi bat hak jalahi para kowe tekum tangi kum ka parti ni Tracy Tombe ngenap kan thotan ni kiwe namar kiwe ki kan tho yangi namar bale namar kiting palat ke NPP namar kira election masen yang masen bat ini maupis kira orang baik NPP kemudian kita ri imam ikwa ban join lang tamam su jam sulong ban wan kisukan no andai ngai i hakane ke jinglong kane Sarkar mentah kala penyaci sedam kala dadah itu kita akan thok hai kane Sarkar ngaju i hak kamra jong chief minister hak kamra jong deputy chief minister jan man la kasni ke pasiau Asia ai harap lemse ka PSC kamlong syu ka surok kamlong syu umbang ding don syu hari ke chicken no dan dal ai ki ongna babam sap haba ai ki rubam sap se ka surok ni ai ka ni ai PSC ni ai dal dal ai ki keno yang ke parti ke babam sap ngongi pi kopapa ka parti NPP kapa kidang kawang kata kadang klan kapa kidang keno dang bun ki bawan ya so na paling apa man kren ya kene nama kalap galadi ya ke cilong cingman kapal pun sneudur ya ke imlang salang lemba ke jingwan jong kene ke wei ke parti ke bathma hindapet di social media hati por ki bala dapat pinjam jor ki ke por ke pemerintah baju ikon hati por ki pemensua bahan rensan di social media ba pinjam ya kita ki priu ki jongi ki banyak komen hati social media dan tim ki pak kramokor ke tim si ke tim sang ka ba
Mbidol kapo nakalian juga kiri rempa sama rempa ngim sutra ko tangban pedro yaki kajing kawang kiti nadu yaki nong yalam balang nadu yaki nong yalam snong hadu yaki nong yalam sen balang daga baki perkat batang maki kita kiba khoi tang maki kita kiba hok tang maki kiba ie je kali ri ke jaj penwe ke jungi ngadong hande ngayang ko mulong yang sama ngadai ru wei ni kirang pasnong jong ka hima mahram ni trai sitom yak snong yak kha ni trai sitom yak hima namar balai namar bangi yak ri yak jaj penwe ka bas musi hakini khediat por parang sudap ngali bakini ki nong yalam jong ni ka parti kim salia shu wat yak ban kawan ti ya ki nong yalam ki bae ki jongi daga baki kena sendang baki temen pesan kita hana ki nong samkiat hagapor election nganong ye pi ki por kita kini ki breu ki bajumelen ya ka ban thok kumne ki haru ban pensisha ban so pamaro ki temen pesan kita ki samkiat nang pendan jor ya kane bak ngan mom ya menjur bakai ke baki ki om namar mulai yui baki nong yalam niam kita memesan ki trai ki kam ki joki klam betulop hre ki trai ke kam berpenbhai ki nang kesakwan deban su kena kumne kalau ka ai ka penmong yang ki kon kristan bad wat ki to ki pempotlong kristan ngangai kalau kumta tinata kadang ko ki panba jong ka khain sneng constituency pihaban kelathia pihaban keladam pihaban perkhat ha ban su yang lantang na kajing songshit ban su yang tang na ka penbe kalau ka basok subo ngangan manong e po sneng ngan su penbe je pi ya kata ka ba na kino ki penbe ji ba pi bila ban no basok rei nganong pi kamlong ka basok ya ka bangin thok ya pi ki pai ba ki penbe ya ka kam ka jam ki penting ya pi bahana ka ta ri berkajak pereu ka dona khmer jong karian hana ki kon samla jubi ke kren sharum seneng jong ni lalong merau hala jong kari ngajong berbore di kertim hai ni long merau hai kum ki kon samla jong kajak pereu mentang ni long merau mentang hagi syate syakum jong kakiat hagi syate syakum hau kenca hagi syate syakum hau prox hagi syate syakum hakani ka mobile ka bangla penut ya ka por ka jugi haka bangan ya penut ya ka por hakita ki games kum ka free fire PUBG bat kuwe ngangit ba pinya menjur bat ngaya kani namari ka tanga kren da ka jing lap chunga kum we na ki ramba snong hala ka jong snong bat saki marjan snong ki jonga ki don ki dong tray ki jonga ki bawan tray rekat bat nga teng la kim no na ko ka jaga tray ki habat keu ski lom ki hab keu ski ding tang ban yo ya ka ban yale iki game ki ban na ong ini ka jat pun ujung ini kan kam kerke ya pi ki kon samla bangin perkhat en kelathia en keladam bomdai ban sam yalam maklah haji penting haji pensme ngin pediang sobha ya pi baro ibadai ginong yalam na parti kongres apo ka yalam jong iba syambor lengdo i badai bangilai jitu bah balalong video jong ko musning na ibon snap nang ta badai ru palarita no kum join director jong ka culture jadi alam gejungi rengkat pati kurim gejungi kong endake tarian kiba layalam ya ka parti kongres babun panyadon lang bat dia soalang hanga digesni batum juro ya kinong alam na parti UDP iba Watson karkerang iba rangkat saya kedua badanes paling nantai bakit dor khar kedorius khar bat kiwe kinong yalam giba layalam hangne ingin pediang ya pi namar ya bon kat ne ingin pediang ya pi dan pendeng da kisah ka bakraw bat bakam halor yuk belai balong unong pelim jungi ni aru ka burom ya ka blok sning hi brockway hapo ka jing yalam jong iba Jason South Mimolong former MLA balong ru kugi president but ki dekot baro napo sning block
Kajing ai ku play bakal pang kalong ka program committee ya ka bangi syong na ka Porsche ban perkhat ya ki kam haringkat ki volunteer ki badon lang hakani ka sngi hang ni hapo hon nin ai kajing ai ku play ka bakal pang i chairman penya ya kani kajing ya lang na marklem mai ngimla ban pentelun syakmat ya ka program ka bakongsan kam bangsan kam kerpang kajing ai ku play ya ki lai teli ki mau Brazil kata kalong ka parents body ka National People's Women Front kilong kami nang ta ka National People's Youth Front ki samla ki unit pape na kishnong ka baha po ka constituency ka bangi don ngai ku blai kerpang ru ya kinong yalam shnong na du kirang ba shnong ni don ru kitemen basan ni kapor kirang ba balang bar ha keju kapor kitemen basan sok tung blai yalam ini ka jingdwai namar ha ka jingya lenti ke jongi ba kani ka party ha bangile ya kanu ka kam ni jubu yu blai nong bu nong thau bangi kermen ru bu blai unum ino yangi un sngap na ka benta ka jing temu ka baha ka jongi na ka benta ka party bat kum juru kinong shok shnong hi brok away